ban sandur ya ka puli phuti ka de ka kamram jongi wei pai wei khamtam kumno ban ai ka jing shakri ka bapura ba ka jing nang jing start kan long ka lenti ki khna bakin kiyo chaprang bat kumjo ba ka imlang sa lang kan yo jing shai haki babun kiliang danga ki kindiat sngi ushilong mi la yo ban ya tai lor kani kamat kumno ban pen khlan bat ban budien ki jaka ai jing hi kai ya ki khna school khamtam e hagi thai nang kandong ki bidang sa dien namar ka jingbo biang ki jaka puli pat kinoi kai hagala sngi ublei ka santarik uyayong kani kalat pathai khubor klayo banlum khubor halor ka jingbo biang karkom ai jingi kai hakawei naki khatwei tili ki district ki badan hapo ka jilla kata kalong ka riboi district ka badan hadu khatsan tili school lower primary ki baklemdon watang weiru noi kai ka bakenthop ya ka nongkra lower primary school ka badan ha nongpo constituency Maubusen lower primary kabadan ha umroi constituency Yingsau lower primary kabadan ha po Mauhati Tasor Maudkhar lower primary kabadan ha Umsning Raitong lower primary kabadan ha Mauhati Nongka lower primary kabadan ha Mauhati Maukuba lower primary kabadan ha Mauhati Lumpot lower primary kabadan ha Mauhati Korhadam lower primary kabadan ha Mauhati Kayamkhon Thayang lower primary kabadan ha Mauhati Nong Berlum lower primary kabadan Nongpo constituency Nong Sir Jirang kabahap apo Jirang constituency Umkrem Dingkong kabahap Hajirang constituency Rani Bari lower primary kabahap Jirang constituency bat ka PNKRB kabahap ru Hajirang constituency na pdang kini ki khatsan tili ki school kum ka sakhi shaki patba bat kumjo ya katanat puli puthi ka sarkar jilla kabla le menti klam da ken snap shu ya kalawai ki khanna school kakenhon uslong miel kala hiar chamauti constituency but yo ban ringdor ban peni yake jing shisha lingba ka raitong lower primary school kabadan hadu aspa ngot ki khna kaba khen kulum nadu ka class 1 hadu class 5 haka jing yo ban ekran ba ki kme ki pa jong kini ki khna school kila pen paw yo ka jing so diaw namar la palat shisnem ki khna school ki khlem yo jing kai kata nadu bawan ka khlam covid 19 ka kong bala region walang kawai na ki kme kala ong pakadap ta kajing sokya bawat hadien maka sarkar kala penmi ya kajing penmana bagi skol ki diban pleno nadu ka shitarik yayong mentau snem henre hadu kini kisngi klem yo I bandon banwan ban yo kejat di kelas 1 kelas 2 kelas 3 kelas 4 namar ngi wan na kalong ying ka badok te habak yo ka skol ka balong ka skol e ka skol jong ka sarkar te ngi pha ken hak ne namar bakalat ki jing seu baro ka jing du jongi kum ki kimi ki pa bat kalong ba kalawi ki khun ki jongi kin poi sha e haba kum hakani ka por bat apathe ka bang imenta ni don kam ya ka jing nang ka jing stat pada ki school kam don sha e ki khun jongi kin poi kata kin kalong ka jing du jing garmen bat na ka banta kalawi ki khun ki jongi mp ngim don jing mot ban sei ki school nang ne namar bang wan hi na kalong ying ka badok te sha e ngin sei ki khun ki jongi namar ba ladang gi pha sha we ki admission gilong ki ba he te ngila hak ban susah kum to khmi anti ya ka sarkari bakan plino ik school nak benta ki khun ki jongi ka jing karpat ki jongi ha ka jing thung ya kin hikai khamta menta gim don shu kin hikai bakan ai appointment no ya ki to ki no hikai ki bala pas mtet nang ne po snong jongi bakan thung no hi ya ki mardor khnang ba ka school po ne ka snong jongi kan ya be baki khun jongi kin yo ban le school no namar ha kisnem bala de pro ki ladu kum to ladang hidup samta usnem te ayu ga jengmut jong ka sarkar kumba ga jing thu jong sarkar ka ong ba ki kena apo khat sausnem ki de ban yo le school te khamtam nan ki khun gi bar jongi menta ki ladu te ni karpat hi ka sarkar ba kan ne no hi mardor ki ne baro khnang ki khun jongi kin yo no ban le school ha ka perthai hi ngi kwa ay jenang stan te kat kene ka jing be ya ka jenang stan te kat bang yo ipat ka ka snong jongi raitong Ngim don kita ki nong hikai ki babiang nadu snem baladap tau snem baladap te ngin na ong than marba ka pertehi bro gawai bat ka ri India bat ka sinong jengir kalong ngang takaju nak banta jo kan ke jingpong covid 19 te jing hi kalong ba ngilong ki baduk ngilong kinong bela kinong rap te ji sang de kham sup kan ban yo kan ke school ha chinong ten rei ban pha se we ke long ba e ni long ba jinjar
ni penpau ke ngusi ba ka sarkar kam kit khia kane ngala ban ong ba ka sarkar hi kam kit khia te kane kar kom peniaj menta I kumba kan nompoi seiru nak benta kan ni skul te kata ka bangi shebing ka jingkwa he kalong ba ka sarkar kan le kham kloi kane jingkwa yang ikum kita ki nungilam jung ko skul di bakan yait sakman ban yo kata ka jing hikai ka biang teki so far ki kena klem long skul berisnem hakani ka pathai long ni lockdown ni kata kam kim biang sa jini hikai ka menting ni kita hai ngidu mensim no ken ngimyo jing kata ka future jung ki ni kena kata ka lawe jung ki kalong in the dark te kalong sai kakajing kwa jung aku presiden ni bakan yat sekmat kin pha gini hikai makin yo ban le pule ba te ki so far bro tu te nang ni sikmat bukan long de school bukan kena kin yo jing hikai wa biang gen kena makin kibenang san mo kata ka sngi jung ki kata ka jing kwa jung ni ban revive di kani ka ba kumbagalong bro kata te ban pen ki im kata gen jing kwa jung Nakaliang kinong penyat snong kata ka dorbar snong raitong ling ba ka jingekran bot orang ba snong uba email wa plang ula pensngo bakum ka snong kitap ta ka mensiem ka bakia ban yo I baki hybrid jong ka snong ki klempat yo satya ka jingikai wat haba ka sarkar kala depan bu ikata ka school lower primary urang ba snong ula ong kat kum ka jingtep ka bodon ka daw jong ka jingbom don hikai ka dei na ka jing song thait no jong arngot kino hikai ka jing subsi ka jing sngo diau ba hadu kan menta ka sarkar kam bu igino hikai gen tikino kena juga susah kum tu don school susah aku dum gen ngilale sisen po education department district education ngikeli lano pin pli kan ka school tikiong idang le kata ka adjustment ban pek ban sim jing chen choi kena haga tu kasnong ka babun ki kena kamun ngin ai nei kai lai saungut ya ka baduna kena ngin sim nang tu ngin ai satu ibuna kena ngin minus no te ajisha kila dia bendep ya kata adjustment tu kan lagi balik Islam kan kidan hado ars pa life husan tanggi barim mo tegi bamut bandrung samantag nusna maru kimpoi seki life house of tarai kala ban poi life spa duna bat ka jingkwa ka jongi ka jing angnut ka jongi namar kidan arngut hane ki kenthe ki balapas emtet bat ki balapas ro bat ke interview ke personal interview nadong sedong ki lapas te kide ki trasnong nang ne te ngi kerpat bat ngi kermen bat ngi da kerpat hi sarkar ba kan thung ki trasnong jing ki hang ne khnang ba ka kam kan ya be nagaliang jong ni ka ro kin suk nagaliang ki khna ro kin suk te ban nagaliang ka sarkar ro ngatrai kan kam suk hi ba ka yo ya ki tu ki trasnong ki betre hi tu ka school jong tu ka sinong te kata ka de ka jing kerpat ngi ban ngi khmi lenti ba ka sarkar kan le kumta aba kila don hi arngut te ka pus ka balai mentar ka don hi arteli te kala beang pelat te lada ki pha no shawe te ngi susi ki naka jingbut dien patlayo jingtep pakatat puli puti kata naka office SDSEO haga jaka ban pha yakino ikai kala pha ban naki brio naka cluster resource centers par haga juk sngi layo ru ban yakren but way naki chakri kate ka center uba Edmund Martin ubla pensngo bayo u la chupa tangman play school pat ban shim kerteng yaki khna school ban hikai lo haga sha ka jingwan junga mentak si hang ne hapo retong kalau ngalayo ke jimtha na kalian ka office jong SDSEO na nungpo ba namar mendon hikai hai ka tarik ban pli ke school ai ko order ba si tarik bunai April ada ban pli ke school baru khoj te nen takadau la pha nga banganwan inspect ni hapo raitong ya gani ka government LP school hane poraitong hagju kapor namar bangi latip menta kim parla banai pon ya gini hikai bari ban hikai hapo ni hapo sinong te la pha nga bangan wan ban sim ya ka enrollment jongki khna nag banta unis ma arjar arfuwe te de halo jongata ka norim nga wan tak si hane poraitong nagale junga namar kai ke cintmu jong ka department ngam latip ba namar bakim batai in details
Ndai ka jingmut ke lomba hang ni namar ba kim parla ban ai ka appointment na ban tai kini ki no hikai beri ban hikai hang ni te gi lap tha yang kata manong ba ki nang lej ma fi special school le arab sim admission nang tu kanut ki khna igindon hang tu kanut ki khna in yo na po raitong te ge jingmut ke lomba habang kali bha na kaliang u SDSU ong ba namar na kaliang ka government state government na ne ka directorate minta kar ile ban rationalize lese ladaki bun ki khna ki ban wan school hang ne ha po raitong ki palat spa ki la ban pha kham laingut la ne saungut ki nahi kai kade kata ka jingmut lese amara baro ki government LP school hadu minta ki 4 point te gi dang up khmi lanti lese kata ka report ke bagin yo na ki ni ki government LP khana ngintip hang na ban pha kanut ki nahi kai hana ban pha arngut ana ban pha iwe hana ban pha laingut dan saungut kini kai kadai kata kan urim la se kala benong ndai bangam long sure hadu kan 100% long sure kata ndai gi ong ba ka nagal liang ka department ka le ka persang ban rationalize kata Hakajo kapor haringkat ke jinglej banjurep ya ke jinglong jingman jong ke puli puti lalabru wat ki ying school ki long ki ber isat mat shisha na kadao ke jingbom dan ke jingmar ramat wat haba ki la pay la jot hendai la shupen shong jubor ki kena school hakatelang ka lior lani haus lap ka leer menta ki popo snem padi kanie la pensngau de ki nong yalam jong sunong raitong baru ki kena kane ka school ngila tho bun sen hapo ka sepo ka education department ru ngila tho bun sen ki ong ka don ka scheme ngam kan mau su perteng na kine ki emale ru ngila tho he we po emale na we emale ka uba job hadu benta ka 4 long re na UMP ru ngila thoi ka por balong ba Vincent ni pi por ba Vincent ru ngila tho pan building school Vincent pala ka syukut no kum tu kala balong ba ngimla ban le turna ngimla betit mo ki sya suto mum te kin beli kena sya selap he kala jauh selap lut te kena gayi kene gayi nguru gade ndu posto karasam ndu usnem san pulai dadang baklamo mensya galong tangka kudam jong blok office hangne kiong ki tu kini ki temen mendai jong ke mensya galong tangka kudam ba ka blok office ke penunkam tiban bu ya ki hadin ki pen kala no syaka school dagane ke school kat kumaji tu jong kini ki temen jong ki ong ba la sedang mula usnem kat kendai san kendai tu dah slap jauh enam jauh no bahap cepat lepas nak siang Kajingjot tegani ngila persiang hi bin persu satu sini tang ba claim I reminder fi la de bin tenru ban lek nagawi ke por te sakawi ru ngi ginung ngilam ka hajung ni government school ni hablut na la de fi katar ko digawi te semjing e bin lek persu bin lek ya fight nam ta gini tengi baduk mung no ni berdepend tang hagarep kariang kumentau snem karep kariang rolong kam dalong using rum don bathit tengi don lagi jing e wakrau gain ban sob le kata problem ka bangi kendu hakin nong yalam te kalong ko na te ka kam kalong to kom PUE hang ne baro PUE balada de ka por slap por liur ka jingjau jong kan slap hang de ka school ke jenjar sya ki kun I kumba ngilong kum ki ndai long sok kum ki breu long kum ki mran la banong ka ju por teng kerpat ba sarkar kan pek khmat kan ye kan ka school jong ngiru namar kan ke school kam duna shu naga shispa snam gamla ban tip bha yak taka margi balong din ngimlam tip bha yak jing sang jong ka ten rai shispa telatam ni school te kerpat ba sarkar kan pek khmat kan ke school Layoru banyak keren baka way ni kikena school kabala keren bat pensngau ya gajing angnot baka kwano banyo jing hikai. La kuat nang balong school na. nak kuat Boleh kuat balong school na. pasang man pas Ada benda les ni kalau man kai tu ni. dan man senam Dari kuat ni man kai school na. kuat Nakani ka kubor lalap baka way na kidao jong gajing syak keno baka jelam mekalia kadang sakdin haka puli puti kamtam makitan nong kendong kade namar ka jingbom don
ka jingshim kia na kaliang ka sarkar jingla lingba ka tanat puli puti patru kinomi kaman nget lingba ka ni ka kubor ka long ka jingkrisiu tia ya barok lang bo weiru khna umdei bando school kumala kado da ka right to education